Kubor nakaslem jong unong san Hima. Briew ula Khlad no hadien ba ula Shah bom haki Paidbhur, bala keno ba ula Pyrta Pakistan Zindabad ne Islam Pakistan haga jingle kai cricket ha Mangaluru Karnataka hasngi ublei hadien kane lakam ya palat shiphawngut ki Briew. Menteri kampo ying jong Karnataka uji Parameshwara ula pentikna ya ketika jingja dak ba ong ba uti Briew shimla Khlad no mardor hendrei ula Khlad no kam hadien naga jing saujur ula benrap ru bamta kidang ap ya kai phot ke babanya banyok kem ya ki Briew badan kti karkum ka khubor jong ka India Today long bagati ki jingja kala jah kapor lai beje jan miet jong sngi ublei ha kapor badan ka jingela kai cricket ha te nong ba ka balai shimenta da ship hoteli ki team barpalat shis pa ngut ki nong ya de kai kinong sakhi ke le thu bagati ki jingja kala sedang na ka jingya show hapdeng nong sha penyap but Briew ubagreteng usachin kabalawan ra asya ka jingya show da ka kenhun katba ki katu kani ki bayu i kani ki dang persang let pensange ki Paidbhur ki lebeteng ban show yu ti Briew da ki diang bat kenjat yu ki pulit ke Mangaluru ki layo jingtep balalap ya kemet yap jong uli Briew hakawai ke jaka maniblei police commissioner jong ke Mangaluru u Anupam Agarwal ule thu hakilat pathai khubor bahag baningkong kim shimlangit bagade ke jingyap na ke jingsha show namar bahag met jong u ki khlamlap badan ki dakmong ki bajur Henry hadien ki layo jingtep ba uni Briew ula sha show hakapor badan ke jingele kai cricket hadien kani la IT no ekare ka kam shaki pulit ke Mangaluru Rural Police Station habalale ek postmortem nala boni Briew ula Khlad na jing place nam haki benta shapo jong kamet le thuru balalap be kidak mong haki kijat jong u na shadien kamet jong u bat kiwe ki benta hakamet na jing sha bom da udiang ka India Today kale thu bahlor kani lapendrung mukaddama da udipang Kumar life place nam karta kumba khat khandai ngut ki Briew ki la sha kno badan kti kan ka kam bat dang don shu ki bala sha suba don kti bat shan ansa it ho yaki lingba ki kor CCTV